Kadai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilusitas im kini kilong kimat bakong sam jong ka khubor keu ka jingyap breu shaka prapo nyungun na ka jingslai hasam ha Meghalaya kumbasan mut ki breu kila du la ka jingim bat palat lakmut kila shakta na ka jingslai ha West Garo Hills District But ajing mut kesoka Meghalaya ya baru ki he jung kitanat sipai ki badon ha ka jalla ban puno laki jom ki jaka test na ka benta ka COVID-19 saat pawai ngut ki breu ki dang yo thma ya ka jing pang COVID-19 hapo ka jalla ha Assam ka jing ya breu na ka jing slai kala kiu sha ka prap ho nyongun palat ar hajar li kishnong kila sha taplin ha ka na ka jing jur jong slap Ki district ke bala sakta bha ka jing slai kilong ko barpeta Dhubri Golpara South Salmara bat Mankachar Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulale jungo ya ka Chirang Bongai Gaon bat Golpara district hinin kasngi ha ka ba ule kendu ya ki brio ki belangan ha ka apot ka jing slai bat ula penlong ya ki jialang bat ki bor penya district Unong ay kubor jongi uyatu ba arpaw saw lakngut ki breu kila sakta ha ka jingslay hapo ka jala bat saw paw saw hajar ngut kidon ha ki yeng sa shipor. Ha Meghalaya kumbasan ngut ki breu kila du ay la ka jingim bat palat lakngut kila sakta na ka jingslay ha ki jaka ritor jong ka West Garo Hills dayatu u district collector Uram Singh. Kibabon na kini kibala sakta akidai kibana tikri kila bat kumbashis pa inyo pausan talikishnong kilangat haka apot jong ka jingslay ula penram. Kesorkar kala kular ban ajing rap pisa sya kilong ying kibala duno ya kibait baton jong ki. Kila don palan silak nyo po hajar ngut kibriu kibala shatlin shop haka ni ka apon bat kabor penya district kala bo arpo art liki yeng sa shipor na kabantaban ay jakari yaki. Kal sokar pedeng kala betha ye ki sorkar jilla bat union territory bakin penbun ye ki lat ban test kanang bat la ban ye le persha ya ka klam COVID-19 haka shiti bala pha shabaro ki sorkar jilla bat union territory katanat health and family welfare bat ki Indian Council of Medical Research kala ba ka jinglong jingman bamenta ka dawa badon kam banang penbun ye ki lat ban test kanang ban la te lakam ya ka jing sapriang ukhyang jingpang coronavirus Ka Hornbill Festival jong ka Nagaland ka ba ki jupan long manlakasnem nadu ka shitarik unopra bat ka bajune hadu shiphousngi ka balom ru ka way ni kitamasa ka ba peni ye ka jingriuspa ka riti ka dostor jong ka jalla ha ka bala ju shimbanta da ki kun hun chat ben riu lom ba pher jong ka jalla hnrai ya ka ni katamasa an amla ban penlong menta ka snem namar ka jingdon jong ka klam COVID-19 Kajing pensange ya kani kata masa kan kata jurbha ya ka kam chungo kai perthai jong ka jalla namar ba ka jalla ka shanya ha kajing penlong ya kani kata masa na ka bentaban pendam ya ka plateng ka jong ka Kajing tet uperthan ringkat kalele bat uslap ubachur ula banhap ha West Khasi Hills District nadu ka arpo artarik hadu arpo sautarik menta ubnai bat hakikat to ka ni ki jakapan uslap ula ban syubiang ni manumala Namar ka ni ka jing maham ka District Disaster Management Authority kalakantu ya baro ki District Incidents Response Team ya baro ki Block Development Officer ki Line Department ha ka District but Subdivision bakin long ki bapet ngor ban pet bha ya ki jing long jing man ha ki jaka jongki bat ban shimru ya ki lat jingeda Kini kedai ko All India Radio Shillong kabuan lam shapi ya ka khubor Ka sorkar Meghalaya kala ajung mut ya baro ki he jung kitanat sipai ki badon hapo ka jala bakin buno laki jong ki jaka test kanang ban penyat bet ya renti ya ka rukom test bat ha ka jo ka poru ban pensting ya ka lengkor bakhya jong ka sorkar U Deputy Chief Minister ba Preston Tensong ulong ba u Chief Secretary ka jala Ula penlong jialang bat ki he jong kitanat sipai banyatai halor kamat ka bedai ba ka jingpang COVID-19 hakaba nakaliang jong baro ki he sipai ru kila menjur ya ka ni ka jing ai jing mut ban buno laki jong ki jaga test bat kila bakin saya keren ya ka ni bat ki bor ba halor Syuk-syuk ulong baka Assam Rifles kala dep pentikna ya ka sorkar bakan buno laka jong ka jaga test
Yamentahi kejala kadon tanglai tele ki RT-PCR laboratory kata Hanay Grims ha Pasteur Institute but ha civil hospital kaba hatura. Kaso karpedeng nin kasngi kalaong bakilodon baro hinyolak arpau saw hajar sanspa hinyopo prangut kibriyo kibelakoit na kajingpang COVID-19 hapo kari bat ka recovery rate kalakiyo siya ka 100 point hinyopo na kasispa kajingap jung kibriyo ru kalahyer siya ka point saw polay na kasispa Hakajuk kapor ha Mizoram kilodon katlay ngut kibriyo kibadang yot thamaya kajingpang coronavirus hakaba katway ngut naki kidai ki BSF. Katkum ko kubor sarkar laong ba kajingdon kibriyo baro kibalangat hakajingpang COVID-19 ha Mizoram kalong aspa kandai ponyo ngut bat sispa andrew po prangut kibalakoy. Ha Meghalaya arpawengut kibriyo kilayot maya kajingpang COVID-19 hinin kasngi kabakentup katlayngut na East Khasi Hills District nyongut na Ribhoy bat iway na West Jainta Hills District. Dakini kajingdon kibriyo kibalangat hakajingpang kalong baro Southpa kanriyungut. Kat haduk menta hinyo pangut kibriyo kibapang COVID-19 kilayot jingkot ha Meghalaya lapentip ka Directorate of Health Services. Ha Manipur hapo ki arpau saw kanta balala handreo pau saw ngut kibriyo kiblayo e kijingpang COVID-19 lapelait na ki COVID Care Center hadien bekilayo ya kijingkon bat ka recovery rate ha kijala kalakiyo shaka handreo pau pra point handreo pau pra na kasispa hakaway pat kalian kandai pau ngut kibriyo kantup arpau ngut ki kantay kidang yo thamay ya kijingpang hapo ki arpau saw kanta balala Kat haduk menta ka Manipur kadon baro hajar kat sangut kibriyo kibelangat hakajingpang COVID-19 bat nakini siajar laispa prapau sangut kilakoit lakya ki active case hakajala kibadon menta kilong ndreuspa laipaway Hanagalan sa kandai ngut kibriyo kilayo ikajingpang COVID-19 hinin kasngi kabalapan kiyo ikajingdon kibriyo kibayo ikajingpang syaka siajar laipaw ngut Kini kibadang yot thamai kidai ndreungut kibana Dimapur arngut na Mon District bat iway na Peren District layathu umantri ka kwait kakya US pangniu pom lengba ukurwo. Ki active case hakajala ki long sanspa saupon ndreungut bat bon hinaki kidai kibompau kidak kishin jong kajingpang. U District Magistrate Jonka West Khasi Hills District uba Dilingwa hadin balayo ikakaipon na u Executive Engineer ka PWD Roads Nongstoin Division Chapang ka jingpan bat jingam jong ka surong National Highway ka basispa arpo nyo ka bayat na Nongstoin Sharong Jeng Tura bat kanang banyada na ka jing sniu shu jongka ulapentip balapin jari ya ka section shispa Saupo Sau CRPC ka bakang yakitrok kibakit Kia palan bat yaki multi-axle truck bakin ya lengba kani ka surak National Highway ka ba shispa arpo nyo. Ban penkut yaka kubor sa sisin ngan pensingaw yaki mat bakongsan. Keo ka jing yap brew siya ka prapo nyo ngun na ka jing slay haasam. Ha Meghalaya kumbasan ngut kibriyo kila duay la ka jing bat palat lak ngut kila syakta na ka jing slay ha West Garo Hills District. Bat ajeng mut kesorka Meghalaya ya baro ki he jong kitanat sipai ki badon ha kejala ban bono lagi jong ki jaka test na kabenta ka COVID-19 sa arpawe ngut kibriyo kidang yot maya ke jingpang COVID-19 hapo kejala Kato ko kubo kalakot na ko All India Radio Shillong ha kapo prabajeng inyusok baka Daily Station na kabenta ka kubor ha kaktin Hindi kani kadek All India Radio Shillong